Jadi pengi Trei Shitom bete ni la bet hi ban iu par khoi priu aga jo ka jing start am de hi ba ni u thao like la ka jong ka ayu mo ada la ka jong te lang ka lok de ka jo be ka jing start ni di mangi hi ban like ban nang ban pendan kam mo ya ka Ka United Democratic Party Melim Circle rungkat kanang thesei hagajan meet sngini kong kalapen kop buram ni samla Finora Wankhar ibelawan haka kerdan bakhendai haka result high secondary school living certificate jong ka embos dang shen haka jingelang pen kop buram ka belalong haying sa jong ihi halau sotun kinongelam jong ka UDP bat nang thesei kilaong ru bakajing pas bha jong ti samla kawanra ka buram tangi ka ying ka sem ye ka Shillong ba isa henry wat ye ka than Melim hi barok kawai ni kong kamlim circle ngidap daga jing kemen hadin bangidia snow ya ka khubor ba ibe na ka than jungi na kamlim constituency ilayo ya ka 9 position haka HSSLC examination kata di Finora Wankhar ngidap daga jing kemen hai por iba khandiat ngelai shiyo phone banyo poi shakani ka jaka kum kadak ka jing ai men sim kadak jong ka jing kemen kum ka wei ka kan hun nimla khan pen pau ko jing sngongu yo blai ubla pen mi ya ki khon ki ti ki basta ko ka than ka jongi kalong sia ka ka buram ka bakrau na bunta jongi hiru bat ha ka jing ka jongi ni le lum yalang ban pen bit biang ban tin tiu ya phi ban ai man sim ya phi ba pinang la ban kiu ira na ka wei ka kardan sia ka wei pat long ka nuksa babha na ka bunta ki wei ru mat nang ya Minot nang Trei Shitom ringkat da kamen siam ka bas ngawret mo bun siam bengia ka ha kamen siam bas ngawret ngin poi si sha sha ka thong hanga marbe like nasungo ba ka te par khai ka de ka jing le ran te le kha class kum to chhen de bangin song thui e te bun sin hi ni Shillong kum ta mo long le ran ban gili ban eu te ka tai ka wei ka daw le hanga kan ma sungo ba ka de ba kham ayu ba te ba ki chat bin ruji kham duna ban boy ha ga top 10 Jadi pengi Trei Shitom bete ni la bet hi ban iu par khoi priu aga jo ka jing start am de hi ba ni u thao like la ka jong ka ayu mo ada la ka jong te lang ka lok de ka jo be ka jing start ni di mangi hi ban like ban nang ban pendan kam mo ya ka